Incentive jong ki, te na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngin ym shah ïa kata. Bad ngi kwah ban kren shai sha ka GVK, bad lada ka pyndik ïa kine ngi ngin khang tala ïa ka GVK. Kata mo message. Lada ki ot ïa ki tulop ïa kaba ki la strike, nangta baroh shuwa ba kan mih nangne ruh. Namar ka lada ka government ka pynkut noh ïa contract jong ki ruh, ba ka dei ban siew lut ïa baroh khoit. Baroh khoit ka dei ban siew, mynta ruh ngin ym pyllait. Bad lada ka dang ïai byrngem, ngi ruh ngin leit hangtei ngin khang tala. Seng HNYF Shillong Region along with the central body. Te ngi pynshai hangne sha ki paidbah khamtam eh sha ki baroh constituency kiba don kine ki 60 ngut ki MLA. Ba ki la suffer haduh katta halor kane ka agitation lane ka jingstrike jong kane ka emergency 108. Te ngi pynshai ba na ka liang hi ka seng jong ngi, ngi don ka kyntien kaban kyntu ïa ka sorkar ba kan pynurlong noh ïa kine ki demands kaba kine ki staff 108 ki demands. Bad katkum ka jingïakren bad i Sir James ha office jong i, i la pynthikna ba in sa pynurlong ïa kine ki demands jong kine ki 108 bad ka service ruh yn sa resume noh hadien ba na ka liang ka department kan sa ai da ka jingthoh. Te na ka liang ka seng jong ngi, ngi la ban jur ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban weng mardor ïa kane ka GVK tang shu kut kane ka contract kaban kut ha ka 30 tarik mynta u March mynta u snem. Te ngi kyrmen ba ka sorkar hi kan shim ïa kane ka rai kaba donkam namar ba kane ka dei ka emergency service kaba ki paidbah ki donkam, ba kane ka dei ka ïap ka im jong paidbah. Ka sorkar kam dei ban ïalehkai ba kane kam dei ban pynslem ïa kane ka kam. Ka donkam ban leh noh marmar, ban weng mardor ïa kane ka GVK bad ba kan phah noh ïa kine ki staff, khamtam ïa ka transportation kaba dei ban kit ïa ki nongpang na ki nongkyndong na bad ruh na ki jaka sor, ba kin sdang noh ba kin resume ïa kane ka service jong ki. Namar kane ka dei ka kam ïap kam im jong ka state hi baroh kawei. Te kumta na ka liang ka seng jong ngi ngi kyntu jur, ngi demand ïa ka sorkar, ngi pressure ïa ka sorkar ba mardor ka dei ban pynkloi noh ïa kane ka kam kumba ngi la ïakren hangne bad i Sir James. Bad ngi kyrmen ruh ba kan long success kane kaei baroh, ba kan ym mih shuh kano kano ka agitation. Namar ba kane ka dei ka kam ïap kam im kumba nga la ong biang sa shisien. Ba ngi, kine ki staff ruh ki dei kiba la long well experienced, kiba la trei haduh 10, 15 snem. Mynta don ruh kiba la don haduh 18, 20 snem. Te kine ki la long well experienced, bad ngim shah hi ruh ba lada wan kino kino ki company kiban pynïaid lane kino kino ki department lane ki board kiban wan ban pynïaid kine ki 108, ba kine ki staff kiba la long well experienced ba kin ma ki hi kiba ban shakri ban shimti ïa kane ka kam. Ba ngi kum ka seng hi ruh ba nangne shakhmat ngin peit ngor bha halor kine ki jinglong jingman ha kaba ïadei bad kane ka service khnang ba kan long smooth ka running na ka bynta ka jingdonkam jong paidbah.